Khublei ïa phi baroh bad nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei sha une u YouTube channel jong nga, Aloysius Papang. Para nongshong shnong jong ka jylla, ki kam thok kam shukor, ki kam tuh kam them, ki kamai spah bymhok bad kiwei kiwei pat ki kam sniew ki la nang jyllei na ka por sha ka por, lada dei hapoh ka jylla jong ngi ne shabar ka jylla ruh. Ha kaba ïadei bad kiba kum kine ki kam, kaei pat kaba ngi donkam ban leh khnang ban ïada ïa lade ban lait na kiba bun ki jingshah riam ne shah pynbiej ha ki kam tuh jong ki riewshim kabu? Ka dei ïa ngi tang ba ngin long kiba sian, kiba shalak, kiba phikir bad husiar ïa lade, namar ki riewthok riewshukor kiba kamai spah ban ïoh bam suk ïa ka umsyep jong kiwei, kine ki don kyrhai bad byllai ha kylleng sawdong jong nga bad jong phi ha ki jaka bad ki por baroh. Kine ki shu ap tang ïa ka kabu kaba biang, ba lano bad ïano kin ïoh ban pynbiej, ban ïoh tuh bad bam ei ïa ka umsyep jong kiwei lyngba ki buit sianti jong ki. Te paralok, tang ha kaba kut pat ka jingkylli ka long, katno eh kiba kum kita ki riewthok riewshukor kin shan ban im thok ban im shukor sah hangne ha pyrthei? Namar shisien ka sngi nga ngeit U Blei un sa ai hi ïa ki ïa ka bainong kaba ki dei hok ban ïoh, kaba katkum ki kam bad ki jingleh jong ki hi. Te paralok, dang mynha ka sngi Saitjaiñ kaba la dep, kata ha ka 29 tarik u Jylliew 2024, uwei u rangbah na ka thaiñ Ri Bhoi District uba dei ruh u tourist taxi driver ba ju kamai na Shillong sha Guwahati, u la shah pynbiej bad shah thok pisa ha uwei u dkhar uba leh bad kam ïa lade kum u driver bad dalal ban pynïoh passenger ïa ki driver. U la ïoh lad ban shim kabu da ki kam thok kam shukor lyngba ki ktien jali jaum jong u ïa une u rangbah ha ki thaiñ Paltan Bazar jong ka nongbah Guwahati, jylla Assam. Te ale kein paralok, ngin ïa sngap kaei kaba ine i rangbah i don ban ïathuh lyngkot sha nga sha phi halor kane ka jingjia kaba i la jia hapoh ka nongbah Guwahati. Te paralok, ai ba kane ka khana kaba ngan wanrah sha phi lyngba une u video kan long kum ka jingsneng ïa nga, ïa phi bad ïa kiwei pat ki driver Khasi kiba ju im ja kpoh lyngba ka kam ñiah kali tourist, kiba ju kamai bun sien shabar jong ka jylla, ba ki dei ban long kiba husiar bha haba ki ïadei kam bad kino kino ki briew ne passenger, khamtam eh sha shnong jong kiwei, khnang ban lait na kino kino ki jingjia kiba sngewsih bad kiba sngewtynnat ha ka jingim bad ka jingtrei jingktah jong ki. Hooid, ïa kaei kaba dei ban jia teng teng ngim lah ban lait, hynrei ai pat ba ka jingbakla kan long kum ka jingsneng ha ka jingim kaba shadien. Mut ïathuh ïa phi te ba kwah phin pyllait lang ha news. Ïa kaei? Ba ban long kumba ïathuh lang ïa ki para driver baroh kan ba kin ïa tip. Kaei, shaphang kaei ba ha? Ba nga shah shet, shah thok nga hapoh Guwahati te. Mynno? Mynnin shi Saitjaiñ. Hooid. Da la kylli ïa bun hi paralok ba la shah shet kumto. Ha kano ka rukom kaba kumno kata ka jingjia? Ki bat ïa nga, ki bat ïa nga. Ki ong, "Oi bah, oi bah, oi." Ki kren da Hindi, ki ong ban leit Shillong, hooid, te la wan, la wan, hooid, hooid, nga mih na Paltan Bazar Guwahati, te nga mih marwei. Hooid. Te ynda la mih marwei, poi tu ha khmat ha lad ban leit sha Nepali Mandir. Nepali Mandir, hooid. Hooid. U bat uwei u dkhar ïa nga u ong, "O bah, o bah." Te nga ïeng nga peit, te nga buh ha side. Ynda la buh ha side te u ong ïa nga ba phin leit Shillong, hooid, ong katno leit Shillong. Ong, 2000, haduh hangno. Te u ong ha Madan Riteng. Sha Madan Riteng te la shim tam, ong katno, 2100. Te u ong phi don, phim don receipt ra. Te u ong, 2100 ka thang AC extra ne kumno. Ong da ki ai te, ai extra 200 da. Te u ong te long 2700, hooid. Te u ong te ïa ngan kren nga ar, ai ngan ai 2800. Namar nga ba nga shu online, na ki shu book online ïa nga. Te nga la ong 4800. Te la hadien pat u phone ïa kita, para nangtuh hi trai ïa phone. Te kita ruh ki kren hi kumba dei thik. Te ki ong na, oh, u ong na ba la ïoh ka kali. Ong, u ong sar, sar, phi la jan poi ne kumno, nga la ïoh kali, nga la wanrah. Kali na Shillong hi, te wat khuslai ra, nga wanrah da kali na Shillong. Ong ka dor te 4800. Hadien ong, ong ton duna na shim na 4500. Te la ïalam ïa nga sha hapoh railway station. Jan poi railway station, shong, shong da ka kali jong phi hi. Ha, ha, shong da ka kali jong nga hi. Ha. Jan poi railway station, hatu Paltan tu kan. Te u ong ïa nga ba ïeng sha hynne da la hiar ka train, da la ïeng ka train. Da la hiar tu u passenger na dei doktor ong. Da la hiar tu ta ban leit lypa mynta na bym long re bym shah pulit. Ong ap sa shiphang da la hiar tu ka, da la hiar kitu ki sar. Na sa ïa leit. Te nga ong ta. Na hadien, la ïakren bad nga ta u la ïaroh ïa nga ong na ba ka khuid kali kumta kumta. Te ngam bnai ei re. Da la hadien la poi call hi na ïa ta kan. La poi call te ong, oh, la poi, la poi. Ong la poi sar, ong hooid, te u briew ong hooid. Te ong wan noh te la ong ïa nga. Te sa pan phi 4100 na kti passenger ma ngan sa pynkren tad nga shuwa ban leit phi ngan pynkren lypa nga. Te ai na ïa nga 1700. Te sa shim phi 4100. Ong ba ïohi kti sia shibit. Nga la ai te 1700. Te la ïalam ïa nga sha railway station. Poi railway station ruh u phone ong, sar, sar nga la don hangne ha gate hangne, hangne poh baran na ka Alto kawei. Hana. Te ong wan ne pyrshah ne ka number kali la batai number kali nga. Te da la hadien ong ta kim wan te briew tu hiar ong ap leit pynrah nga ka bag. Nangtai. Te la hiar na kali nga. U leit mih na sha ta sha poh railway station nga shapoh. Te da la hadien 10 minit eh ja nga phone na ïa u, u ong ap ap nga la poi, nga la wan, nga la wan. La na ruh man nga ap biang ïa 20 minit na nga phone biang la switch off mobile. Ka pisa la dep ai 1700. Oh, la dep ai 1700. Te nga la kum, la long kum u beit hi. Da la phone sa kiwei paralok, ong, oh, bun ba la shah ngat nangta. Ong ki don da ki group. Oh, oh. Long, kwah ban pyntip lang ïa kiwei wei driver kan ba kin ai ngat shuh kumto kan. Oh, kin ïa jingtip nangta. Oh, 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 oh. Em long la ka dungkut ei ei trai kiba la mad ïa kane ka. Ba nga ïa jingtip nga mynnin sngi Saitjaiñ. Ïa da ki saw ngut san ngut la ïa ba la ïa phone nga ba la tip. Ka mut u shu pynbiej ba don ki passenger ki ban reserve. Hooid, hooid. Te nangta pat kumno kata ka pisa 1700 pat u pan ïa phi, balei phi ai pat in advance ba kita ki passenger kim pat poi. Ta ka ïa long kumba sha slep ka nga long kumba biej. Ba u la ong la kup la kwah ta ka ba ïoh heh ta. Ki kawei ka dei kata ka jingbakla jong ngi ki briew. Ym dei tang ïa phi ïa baroh. Ïa kiba bun ruh ka long kumta. Namar ki dkhar ki shalak phi namar ki sngewthuh ba tang shu ong dor ba heh em. Ba mut bun em ïa kata ba no hi bym kwah. Tang ba ka long kawei pat de haba phi don sha ki shnong jong kiwei pat de phi hap shalak kein. Namar shisien ba u briew u la tyrwa ïa phi ka dor kaba heh, ym dei wat ju kham ngeit kulmar. Namar teng teng kito ki briew kiba kular kumto ym dei ki shim kabu pynban ïa phi da ki kam kiba, ym dei tang kum kane ka rukom, don pat de kiba nga kynmaw u don uwei uba da ka la slem kata ba kata ka dei nangne na poh Shillong, nangne na poh Anjali, te ki wan ta ki dkhar, ki wan ki ong ban book ïa kata ka kali ban leit shapoh Ladrymbai. Te ki la tyrwa kata ka dor kaba heh bha. Te u bapli uta u driver ha kata ka jingbiej, ong noh kumba biej pisa mo bapli. Te la ïoh te u mas kumta, te ki don saw ngut, te u la thep ïa ta ki passenger, la leit. Phi tip da poi hapoh Laitkor, ki ïa phah ïalam ïa u shapoh Shillong Peak. Te une u la sma kein u ong ba kumno kumta ba phi ong ban leit Ladrymbai te mo. Te nangta pat ki sei da ki wait kein. Ong lada mem leit te ngin pyndep. Ha. Te hadien nangta pat de te uta u briew pat da ka jingtieng namar ki don saw ngut phi. Te u leit nangta pat de te hadien u shah pynïap. Ka kali ruh ym lap shuh. Phi long ki dei kiba tyrwa dor heh, ym dei teng teng phim dei ban ngeit eh ïa ki. Long jingsneng ïa nga ka. Hooid, ka dei ka jingsneng namar ba phi ïeng beit u lait shim beit to ka kamai kaba phi ïoh seh. Phi dap passenger beit kumto saw lai hadien, saw hadien, uwei ha khmat, ka mut katkum ka capacity ka jingim jong phi pat da ka long safe kein. Te teng teng pat da ngi ha ka jinglong briew ngi ïa biej hi ïa kata ka dor mo, ngam ong tang ïa phi. Ngi ïa ki baroh khoit hi ngi ïa long kumta kiba shah thok da ki phew lak ruh ki don. Te long ngi dei ka kumba phi ong mynne hooid ka hap ban jia. Ka dei ban jia tang ba long ka dei ban long pat da kum ka jingsneng kan. Long jingsneng kan, ha. Te ka bha hi pat de namar ba ïoh lehse kiwei lada kim tip pat de ïoh kin dang ngat namar ki dei ki briew kin shim kabu. Ha, kan. Namar kane ka la dei ka kam ka jong ki, la dei ka kamai ka jong ki. Te kin peit beit ïa ki briew kiba wan nabar kiba ki suk ban pynbeit. Wei ruh nga phone nga ong peit u dei ym dei number phone ba kut phra not, nga u dei. Oh, nga la ngat shisien. Kaba ngam beit re pis, ngam beit re ngam ai pisa re. Oh, long u shu ngat tang ba u shah thok to ka pisa pha ai kan. Hai. Te phi pat ba dei pan advance phi ha ka dok kam pan kata ka advance na phi 1700. U ong ba mar ïa ki ïa kito ki sar na doktor, u ong kumta, u ong ai rupa. Ni jingshalak mo. Te ito wei ba na Mawlai ito wei ruh, u ong la ngat, dang ne bnai la dep. U ïalam sha po Kamakhia railway station. Kamakhia u ong na, ïa leit sha ti briew na Kamakhia u ong la ïa kut uta bad dor heh hi. Te u ong ai ïa nga 1300, shim phi ta ta, te uta ruh da poi Kamakhia la dep ai pisa. Poi Kamakhia la shu jah la jah. Oh, ka jah, ka jah kumto kan. Namar phin wad shaei ïa ki hapoh kat ka sor bah Guwahati ym dei kaba song. Ha, kan. Un da leh tang hapoh Nongpoh ruh phim lap hi. Un da leh tang ha Umsning ruh phim lap, briew sien ba la phet phin wad shuh shaei ïa u. Tang long ka kham eh pat de ka dei hapoh sor phi. Namar ha sor tum shu rung beit tang hi wei jaka ba phim poi pyrkhat phim lap shuh ïa u briew. Te long kaba eh, te hooid ka ngi hap ban ïakynduh kum kita kiei kiei baroh khoit tang ba ka long ka jingsneng ïa baroh khoit kita ki driver, tourist kiba leit sha Guwahati. Ki wat ym dei tang na Guwahati, teng teng nangne na Shillong ruh ki don ki briew kiba shalak ki phone ïa phi. Ha Shillong la ngat kan ki iwei paralok nga la ïoh bad pisa 2000 bad ma bai kawei. La jah la jah kham shuh ruh u ong ap ap ngan ïa leit kit tiar bad nga nangne sha Umsning. Te u ong katno phin shim, te la ïa kut 1600 na PB ha Umsning, la ïalam. La ïalam la pan pisa 2000. Te ong ngan ai nga ta ta. Te la poi hapoh to ha Janmuda. La ong hana ba la phone ïa uto u dai, oh, network, network, ai ma bai jong phi sa ngan phone nga. La phone la ïakren bad uto u dai. Hadien wan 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 kren bad uto phone da la poi da la jan poi hane hajan ba nga kren phone la dei bad ta. Ong ïa uto driver na ngan rah ne phone ma ngan kren stai ong khi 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 uto driver la shah terlep ta. La jah la jah sendon man rah shuh phone la ap di kynta. Da la phone shibit, la phone da wei ma bai la switch off. Namar mynta phim dei shuh ban ong ba wat ki Khasi jong ngi ruh ki don namar ki ïaleh kane ka dei ki ong da ka phareng ka dei ka racket. Ka racket means ba ki briew ki don da ka group kan. Don da ka group kan. Shipor ka. Te paralok khublei shibun ïa ka por ka jong phi sngewbha, wat klet ban like, share, comments, bad khamtam eh ban subscribe ïa une u YouTube channel jong nga na ka bynta kiwei pat ki video.